ngai ku ble ye je pi we ki parlok ki para bangai ki mensiam ki bakodor ki baju pelak bor ya ka ban sngap ban syak skor ya ka tien ka jong ble ka bangi ju pen mi man la ka singi tie ngin ya puson bat ngana ka tien ka jong ble ha ka gospel Lukas ka lenong ka bakhat san ka khot ka bakhat nio hadu khat khandai Henry onda ulakan mau ben rio ula ong kat nongut ki syakri ukpa jonga ki badan ka jingbam kerhai ngase hang ne ngan sayap thangan ngan yang joj ngan let chalau ukpa ban ngan ong hau kopa ngalale pop ika beneng bar hakmat jome te ngamlong shu badei ba on khot ukhon jome to penlong nga kum uwe na ki syakri ki jome kabenta ka bangak gua ban puson ban kentu hagane ka klip mat kadai to kan mau ben riu no shwa ban dir ka por ngi ju yo i khamtam habe ngi le chiki yeng yap riu ngi ju i don ki riu ki ba yam sngosi yam thang habadu no ki ba yet ba thon jongki dan apeng jongki ki yam hadu ba kimte riu shu ki long unconscious ti la haban pen kendet ben riu kloi senrei iki da ka namar wa omlong ban Islam hakata ka jing long unconscious la ne haka jing long bom te riu ti haka ba kan jawan siem ru ngimlong ban syongsa hakata ka jing bom te riu kani ka benta ka ba ngala pule na ka tien ka jong blai haka go na kani ka gospel Lukas khat san khat nyo du khat khandai ka yathu yangi sepang ukhon sarong auria uba ningkong udon ha bat ukpa haka yeng ka badap kerhai ka badap ka jing suk ka bom don jing kuslai Henry namar ka jing kwa auria ka jong u namar ka jing kwa jong u banyaj hala ka jong kamon ka bible ka yathu yangi bo ula ka don ka por ka ula panno ila ka jong ka baha na ukpa jong u ka baudei ban yo bat kalong ka bom dei ha ka anjong ki jiu ha ki tu ki por balada ukhon upan no ela ka jong ka pha kat ba ukpa udang em ka dei ka jing khenyap yalau jong ukpa di ukpa jong khun sarong auria namar wi lo jong khun u ai ka ta ka pha ka ba ulapan oni khun sarong auria ulayat hala ulayat hala ka jong ka mon ya hala ka jong ka jing kwa ulai chakari ka ba jangai baka bible ge thu yangi ula penlut ya kata ka jing don jong u baro bat ki lok ki jor layat ngop ha bat ka jaka por ka ba uni u khun sarong auria kari ka ba u ulai ka don ka nem snio ka ba khrau ka ta kari bat kaspa ka budon ka nang lut no tat hadu ba unda poi ha kata ka benta bu hapan dilut yakat ka ba udon nang ta menta wat tang ya ka bam ba un bam ru yo shu ula leit ban wat kam wat jam ula leit ban pan jing yarap na rum na neng tang ban yo ban pen kadang ka po sim la yo khadu uyo ban yakani bam nagi rangkat bagi sniang ka sam sniang but they on da ba ula poi ha ka sam sniang ka bible ki thu yangi ula kendit ben rio but on da ha ba ula ken mau ben rio ula ken mau bakat nongut ki syakri ukpa jong u ki badon ka jingbam kerhai u ken mau yala dia ba lada unsyong sa hang ta un sayap no kumta u yang joj ulet chalau kpa ulong lakloi ban pan map no e kita ki jing palat ki jing le bom dei ki jong u bat kata ka dei ka e ka bang yo i na kini ki khot ki bang la pule na tien ka jong play ti ka e ka bang amut pan ong ha ka ni ka clip mat ha ini ipor i belengkot jong ka ni ka jing ya pusan kata kalong tu kan mau ben riu no shua bakat shua ba kapor kan dir
lani kat pakan ni kapor kadang don ngin kan mau ben rio yole si don na pring jong piru hakani ka klemat ki bas ngap ki bas skor ka tian ka jong play don le se na pring jong pi don pring jong kata ka jing sakma ka jing ja lenti jong ka jing em la jingai no play pi sngo bo play don da ki spa mai la ka jing em ka jong pi sngo ba kita ki senjam ki ba pi shem ki lapen sngo si kat dei e play bar haba pidon hakabakum kata ka klip mat jong ka chik em ngakwa banong e pidon kam bandon no kata ka jing kan mau ben riu la ne kata ka jing kendet ben riu ukun sarong auria ka ei ka penlong yu u ban kendet ben riu ka dei ka ban kong ka jing suk bat ka jing dap kerhai ha ka yeng ukpa jong u udon kata ka jing kan mau ben riu ban ong nga hang ne has sems ne ngan sa yap thangan nan regi shakri ukpa jonga kidon shibun ka bam kerhai ban nganong ai pi haka jing dorang kat ka jong play lani hakata ka jing sumar ka jong play kadon ka jing suk kadon ka jing dap kerhai kadon ka jing kemen kadon kata ka jing suk bom la ban batai bat kabadon kame ngi long bangin kan mau ben riu ban ong how blay kadon kata ka jing suk how blay kadon kata ka jing kemen bat om tang ba u kan mau ya kata ka jing suk badap kerhai ka yeng ka jong kupa kun sorong auria u yo iru ya ka jing ma ka ba ap ya u lada un shong sa akan ni ka samsniang parlok ba ye ladangi shong sa aka pop baladangi shong sa hakata ka jing sakma jong ka jing em kadon ka jing ma ka ba ap yo bangiap hakata ka pop yo bangiap hakata ka jersey jong ka pop yo ngiap apreng jong ka jing tenget jong ka jing em kandon ka jing ma ka ba kraw na mag tujo kan ap iki bakum kita kun sarong oriau yo i ka jing ma ka ba ap pat udon ru kata ka jingkut jingmot uangan yang jot ngan le chalau kpa kat ni ka de ka jingkut jingmot ngan yang jot ngan le chalau kpa atong i don ne am na pring jongi ki ba pedeng jong kata ka pop kabang yo i bakani ka pop kan sapaniap kumboong kun sorong orianga se ngan sayap thakan ne Henry lada pis ngotu ya jing ma ka ba ap sim ka jing kut jing won borongan yang joj ngan dai pai shala ukpa ngan yang joj ngan pai sho blay ngan yang joj ngan IT la ka jong ka jing em sho uji su ba kurung kun trong auria ulai yang joj ong ka bible but tang ba ulai kut jing mot ban yang joj Henry uda don ru ya kata ka do nut pan pen red ya la de uang ngangan lek ngan ong halau jong kpa ngala le apop ya ka peneng ba ka khando ngala le apop hak mat jong me baruang ngamlong shu ba dei ban khot ukhon jong me hari penlong yang atang kung we na ki shakri ke jong me kata ka dei ka do not jong ka jing pen red abangi wana khmat jong ublei ro idon kam ban wan ta ka do not jong ka jing pen red do kan mau ben riu no shwa ban dier kapor kan mau ben riu no shwa ban dier kapor wat nom shu thia langai ka pop wat nom shu thia langai ka perthai kan mau bahau blai ka don ka jingsuk ka badap ka rahai ka ba ka perthai kamla ban ai han rei tang ma u bala ban ai kan mau ladangi em ha pop kan don ka jingma ka ba ap yangi han rei to shim mai ka jingkot jingmot ban ongan yang joj ban lek phai shu ka ba shim ru da ka do not jong ka jing pen red ban onga la le pop ngalong ubreu bala pop han rei shim ka jingkot jingmot ban pai show play ban ong to pen long nga tang kum to shakri barit jong me kum ong kon sarong auria jingkali galong hatu phi don jingai no play hatu phi sngo ba ublay udan da kis pa mai la ka jing em ka jong phi ki e ki senjam ki ban pensiam ban kring ela de sha chan show play namar ka jing shisha ublay phet jingai nangi Blay udon na kijaka baro Henry di kapop ka pangile ka panjangay yangi na uplay di
di kata ka jing boman ka bangile ka man penlong yangi ban jengai na ublay ban bangin sngobo ublay udan jengai balat nangi di ka jing kentu hagani ka klip man kalong tu kan mau ben riu no hasua ban dia ka por blain kur khu yane tien jong blay ka bangadon ban ai pring jong phi ka ne ka por amen.